Ha ka jingkren ha Chhattisgarh, u President ka Congress u Mallikarjun Kharge u la khot bakla ïa u President Droupadi Murmu kum u Murmaji, bad hadien pat u la khot bakla ïa ka kyrteng jong u President barim u Ram Nath Kovind kum u Kovind. Kitei ki jingbakla ki la wanrah ïa ka jingshah kynthoh na ka seng BJP, kaba la kynnoh ba u Kharge u don ïa ka jingmut jingpyrkhat kaba pyrshah ïa ki Dalit. Ïa kane ka jingkren jong u Kharge la kren halor ka jingpom pathar ïa ki khlaw ki btap ha Chhattisgarh. U la kynnoh ïa ka BJP bad ki paralok jong ka ba ki shim jaka, da kaba ong ka khlaw bad ka samen jong ngi ki donkam ïa ki jingïada, ki kam ba ki pynlong ïa u Murmu President kum u Kovind President ban pyndonkam ïa ki marpoh khyndew jong ngi. Mynta ki briew kum u Adani bad u Ambani ki bat ïa ka. Ka BJP ka la kynthoh jur ïa u Kharge halor ki jingkren jong u, da kaba ong ba ki long kiba pyrshah ïa ki kynthei, ki Dalit bad ki jaitbynriew. U nongai ktien u Kware Bhatia u la pynrem ïa ka jingkren ktien jong u Kharge ïa u President Murmu bad ïa u President barim u Kovind. Uwei pat u nongai ktien u Shahzad Poonawalla u la kam ba kitei ki jingkynthoh ki pynpaw ïa ka jingshun kaba jur bha jong ka Congress ïa ki jaitbynriew Scheduled Caste bad Scheduled Tribe. U Poonawalla u la ong shuh shuh ba ka Congress ka la pyni beit ïa ka jingbym burom ïa ki kyrdan ba la buh ha ka riti synshar ka ri. U la kdew ba ka seng kam shym la pyllait wat ïa u Chief Justice ka ri India ne ïa u Myntri Rangbah Duh na ki jingkren pynjah burom jong ki. Kane ka jingjia kam dei kaba kyrpang. Ka Congress ka la mad ïa ki jingshah kynthoh mynshuwa namar ki jingkynthoh kiba kum kine. Ha u snem 2022, u nongïalam ba rangbah u Adhir Ranjan Chowdhury u la kdew ïa u President Murmu kum u Rashtrapatni, kaba la pynmih ïa ka jingïakajia ha ka saiñ pyrthei. Ka BJP kaba synshar ka la rah ïa kane ka mat ha Parliament hadien u Chowdhury u la pan map da kaba pynshong nongrim ïa ka jingbakla jong u halor ka ktien tynrai Bengali bad ka jingduna jong u ha ka ktien Hindi. Ka jingkynthoh jong ka BJP ka pynpaw ïa ka jingkynad kaba dang ïai bteng hapdeng ki seng ha kaba ïadei bad ka jingburom ïa ki bynta jong ka riti synshar. Ka jingkynad ka pynpaw ïa ka jinglong jingman jong ka saiñ hima sima kaba kham jylliew, kaba kynthup ïa ka jingkynnoh ba ki don ka jingsngew shiliang pyrshah ïa ki jaitbynriew ba shah kyntait.